UMLA ka amlarem ba Chief Advisor ka Sarkar Jila Malak Menrumbui hakan Riutrik Naiwing ulapli ya ka project sam umbam ka batip kung ka new nong lamin Combined Water Supply Scheme NNCWSS ha ka jingalang IT ya ka ka scheme ka balalong hamadan remusan nong talang West Giant Hills District. Ya kani ka new nong lamin Combined Water Supply Scheme la pentrailing ba ka Jal Jeevan Mission JJM ha ka jinglut ka bakot khat like lur khat khandai la hnriu pu ar hajar news pa san photingka na ka banta ki Southli Kishnong kumju ki marjan shnong ki Southli Kishnong ki banyo jingmantoy na kani ka scheme ki kentup ka new nong lamin nong talang mission nong talang bat amso meheleng nalor kini ki Southli Kishnong la penrung thamairu ya ka shnong kermia padu bat shnong roman ki badan marjan bat ka area nong talang ya ka telong la ais ngobhada ki kur like po snem po lenjar bat po duna ha ka jaka ka batip kum ka umdan ka bajingai khandai kilometer umala kemen remboi ha ka jingkren ula ong ban yo ya ka no ka jingdon kam ha po kishnong ki thau ha ban mat e ki jing e henrei wat shim ya ki jing e kum ki ding penkiang ban khanglat ban treina ka benta ka bha ka miat jong ka imlang salang haba kentu ye ginong shong shnong umala kemen ula ong ka ka de ka bakong san hadu kata bar ula banjur ye ginong yo jing mentoy bandon ka jingkit khli bat kam try ya ka scheme da ka basumar sukher ye ki pipe ki jaka pelang na ka benta ban bet ban biang ka shnong ka thau nalor kata ula pen pauru ya ka jing snongu ya ki he officer jong ka tanat PHE ke balat shitom ban pendep ya ka ni ka project ha ka por ka babiang na ka benta ban penpoy ya ka umbam di shaman ki long ying jong ki nong shong shnong ka ka di ka kam hadu kata dang ka hakini kisngi niwan don kam bat sangkai artat syate syarif haren kalong ka bapla silitar ko nduna ya ka sispa prapau tengka silitar ladang ithet da ko bitor Henry kipat kidon aka jongki kalong ka babit ka babiang bangin di kajing remdor jong ko bat ngi lang ibas ngotenat hapo ka nga snong nong talang baka nga di jong ngi kalong ka way nga ga babhatam kabangin dan kamban trade hanrei ka balabit labiang yangi bangin dan kam kanekas ngi kan kam kerpang ladama pi kum ginong pedan kam ki prasnong ki parathau pin suma KPHE kan aikti hapi ban penyai ya kan ga mantaban suma kendai kilometer uyai upai kam dei ka basuk ban suma hapo snong hapo thau kipun kipai kibayai kam dei ka ba suk hanrei pide bandon kata sense of ownership kajikam try ya kan ga scheme namara balara pim kam try what kermen ba pim yo namar bangila experience yaki breu ki ba penjot yau pai hal dia jang daga ba pim pe thleu daga ba le kum tu kum ne ngakan tu ye phi kum kin praishnong kum ki prashnong Pide ban husiar ya kane. Pide banbu daga jingkerpat. What how is you civil ru? Ba aikti bakila ban penamkam. Dah section 144 baki no gibreu. Kiba ketakti penjat la ban pen stom kat kum ko ai markam dei ka basuk ban pe owe armut masteru nado tulang hado shane den ta kadaw nga kwa bang kutu ipi kam try ne don ka sense of ownership shim ya ka ne kum ko jong pi na benta ka lawe ngam kwa
ban yoi bakat ka nega bangin dang kerdu ngila experience komno kajia yak amdap ko jongi komno kajia ya kaneg am mission kumbaya thu headman ka am tuma kumna kijia ngim kwa bakane kan long kumta teden takadaw kabangakwa bang kentu yaphi iwe paiwe batos suma kam lei bangin pelot ya kasan pheu riu pheu tongka sieng ha ka sibnai khnang ba anla man penbiang ya ka jingduna wat kermen i principal secretary dan langhang ne balarajiap do way pipe la man penpoi hapo katukan nesi kam long ka baso den takadaw long kibreu kiba shem ka ji kle na ka benta ka jingbit jingbiang ka jong ka shnong ka tha to den bakadaw ha ka na ka po komu nong song snong ngapan pa ko ji sungu ya jing trei lang ka jong pi kham tam nando imatoy balong SU to ko por badi kom kenjin ha ka por bangi submit nang kom ka scheme kalong tang khandai klor hanrengi prakhat kateka amserim na kin ya kite kisnong padu na kin ya ka hospital na kin ya ngile stom banga klem daklet ya bar ai kreo chief secretary bamenta hakato polong additional CS ba PPG nyarap bat ni revise ka estimate kapoy khat like lur tam bat ngileo pembiang sisen pembiang ya kini kisnong baro den takadaw kade ka ji trailang kabaar kabangakwa bang ketukit lang ka sarkar manta langba ki mission ki ba pher kala ailat ki traishnong ban sumarit long sngeu bha shim gana ka kabo pandan kam ya ki skim sarkar khnang ba phinla ban yo jiman toy ha ka ko por ban la ban penne pensa ya ki telong kabangas no komen bandai tang katawat ka college jongi ka badan shetero lang ba ka naga kinyo banay kane ka we na ka jing job ka jing trailang ka jongpi tanga ha ka naga por ngakwa ba nakwe ka por syakwe por bagin ay ka jing trailang kanang ba ngin la banyo ya karoy kapar amla ban le marwe kade ka borjong paipa tangi hapo asnong na talang hapo amram konsi ngilong kiblan bok hanray ki bon ki chaka ngim yo ya katlang ngim yo den takadaw ngide ban ya trailang bat ngakan tu ya phikip nong song snong kabakong santam kalong ba pinlong ki bre ka bayasya baro ki bre umdai udan weru bre babiang hakaji ay lenti ngidap dahi bakla rengi day ban long gibriu bedon ka jiya ma markeliam bangin pe ka kabakra kabangin la ban le bangim day ban pe ya gitu ki barit ki baria ki banbu ya ki jing ngidai ban tak mesim ki jiya ma ko ba amne amdan weru ubadan uba umdan ka jing bakla ngidai ban don ka mesim ki jiya ma puji trelang kanong telang jongi kadai ka bala paunam haji trilang nga karmen scam bagani ji trilang ka jangpi nakawe ka pos report kanang ya biteng nakamta ka jimbit ka jimbiang lang baro bar ka bakhadu ka bangakwa ban kentu yapi kom ki khna samla ka por mangta kadai ka por ka jing tenju ka bangi do ngilap sibun ki jing hanrei ngide ban long ki briu ki ban priam kat ku mejaj kepor hanrei ngidei ban long kibat reshta ngiyaj hakini ki sibnai duna ngidon sebarri ngapet amdan weru kna samla ubasyam baro ngirong bamja
hakaway kedukan hapo Boston habadon ka Howard University ngilai bamja hangta onda bamja ki wan ki kena samla banwan ai jai ni kadek Indian restaurant ngakli pitrai ayu iwe kena samla jebab yang ide financial analyst ka last semester dong I hapo Howard Henry I try part time kum I waiter hapo ka restaurant next day ngalai ba mako ju ka restaurant ngakli iwe pat kena kante pitrai ayu ide kiong ide ka final year to management jong ki Henry Iwan Aiba kat ki breu ki pule ki top university po ka perthai Henry Kim pelut ya ka por jong ki ka part time ka jong ki trista dan pada ngakwa ba kan tui pi kan no ka kamro kam dai ka ba po Henry kadai ka ba aji mentoy la ma pi ki kna samla ma pi ki nong song snong ki para ki persa pi shim ba kadai kam ka ba koridor dan tada ka ba kwa bang kan tui pi wat shim ba kan no ka kam ka ba po barok kit kam kiri badan burom ladama pi shim ba kadai kabak kong kabak kam ka kamram ka jang pi ngakwa ba kentu ya pi long ki samla ki batrish dam wat ken ba no kam kri ba po bat ka we ka ba sa ka makwa man ka na we pos we ka por ba ka tu ki wat jo penkit ya ki we ten ngi ka ba sting ba ban pen sting yang ya ka jingkit ka jingi ka long lal dia ba ka sniu ka oh bambiang orang ba snong kasuk ki pai ba ban kena ban penkit pop harai ka long ka ba pat bangin shim ka responsibility tenden ka daw kan tu ya phi ba pinlong ki dong snong ki ba shim ya ka responsibility da ka ba introspect da ka ba pej binia ka ka jing bakla hangno ngi pembiang dem tak daw ngi deban pe ya kata te ngam kwa ban shim ya ka por komunong mai khman jangi ya jangpi ngan tristom pat ngi tristom nak we ka por sakoi por nang ba ka jing bit jing biam jam ka shnong ka thau ka jangi baro Hakni ka sila dan langru principal secretary ka Sarkar Jilla USM Andali Brazi ka Chief Engineer PHE ka kong BM Lindem wahe shnong nong talang mission ma ST Rumboy wahe shnong nong talang ma M Lingdo wahe shnong new nong lamin masan bor nong lamin ka secretary shnong amso meheleng kong LG na marchiang ha ka jingalang ka balapan ya da ka DSO PHE ka kong dikso Hadin ka jingalang ukong san wala kliru ya umaw nong rem balapan ku penping ya ka jingalang da ki jing sharbat jing ruai So this is the water supply from AMDOT, which is inaugurated today in presence of guests of honor and officers and staff, and also the general public. Thank you. Ibiang mo? The scheme was conceived and implemented under Jal Jeevan Mission, and I just like to bring to the knowledge of this audience that Meghalaya has done absolute wonders under Jal Jeevan Mission. From less than 1% of the rural households which had functional household tap connections in the beginning of the mission, now the figure stands at more than 82%, and I must congratulate all the local communities and PHE department for achieving for this major achievement. And the scheme, the new Nong Lamin combined water scheme, has been implemented under JJM only, and I am happy to note that today we'll be inaugurating the scheme and handing it over to the VWSCs.
Ladies and gentlemen, and especially the local headmen who are present here and the representatives of the VWSCs, handing over of the scheme doesn't mean that you are taking over all the responsibility. It is more of a partnership with the PHE department, where the local community represented by the headmen and the VWSC members and the PHE officials, they develop a synergy where different aspects of the scheme are maintained optimally, and there is an optimal use of the assets which have been created after spending so much of Government of India money and Government of Meghalaya as well. So it is, since it is a central sector scheme where 90% of the money has come from Government of India and 10% money has been contributed by Government of Meghalaya. So after taking over the scheme, it is important that it is maintained in good health and in village infrastructure, which means from the zonal tanks to the functional household tap connections, the local village communities have to be involved with the maintenance of those assets. So I request all the local village representatives, the headmen, the VWSC members, and the PHE officials present here to develop a good understanding in this regard, so that the scheme does not suffer on account of lack of communication between the two. And the second thing, which is more important and which we are facing all over the state, is the depleting sources. So it is a responsibility of all our responsibility that the source from which we are drawing the water supply is sufficient to last through the entire design period and even beyond that of the scheme. For that, it is very important that the sources are sustained. There is the local the forests around it and mining activities are kept to a bare minimum, and the sources are maintained in good health. Klem ko dan jing im tingi suthu bagane ke scheme kani ke bangi inaugurate menta bangi play kani ke scheme ka long shisha kam dei kum ki wei ki scheme sarkar ke bangi play na benta ki wei pada ki scheme ndrei kani pada pin suthu ba kalong ka benta jong iwei pa iwei inong song shunong nadu iklung ibadang syukha hadu kitemen kikro klem ko dan jing im bar kani ki jing dan kam kalong ba ngi ki khasi lingi ong bakade ko ksiar ko rupa ko ksiar ko rupa namar ba shuha bangim khie habang ila khie men step na yeng ngidi shoy ka klat shi ka klat nang ta pade ladangim yo ko ru ngilai di sha shipela bat nang tungin sami bangin yelek shalaki jong ki kam ki jam ngi don kam ru bangin sum ngin sle ngi don kam shibon ki ru bat ngi long ki jat benrio ki bale khoi do kata ta bala da kham ko ru ngimla bangin traingin kata te sakawai ka bang kwa ban ong pade nambar bangi su thu ya ke jing dan kam jong ko te habang ala yos ngo ya gitu ki rongba ki bakren khamtam e ya ini rongba sanbor nong lamen ibala ya thu ya ka history kumno bu phi yo e ka umbam umdi hang nation kataw ko jong phi bat ngas ngo bang ade ban kentu ya ki nong song snong amdei tangi ki rongba henry ya ki long kemeru ya ki khon samlaru bakumno ba phide ban ya tengkai ko man sumare ka telong artli lightly sho kita telong ka ba fila ya do hakis nam ke balalek no bat menta fila yo na kane ka dat tengah nga kentu ya phi ba phinya le kat bala ban sumare ka telong hoai ngi ong ba ka snong ka ba itanan henrei lada kam dan ka telong dan jing im teka kumno ba finya sumare ka telong ba finde ban pompathare ko
บัดยาก็ke bawan hasnong hatau ke jong piru pidi ban su thu baka sarkar kala pelut daki phau lak tingka ban wan ra e kani ko hasnong jong pi tikum no pin sumar ya kini ki kor ya kini ki pipe ya kini ki top ke balasna keleng apa hasnong ke jong pi ba pin yat kintu ya laki khon ki kti ya ki khon samla ke jong pi ba kumno ba ki de ban sumar ya kini kita ki kor ya kini ki telong ya kini ki top ki beladan ki bala ke sarkar kala ai na benta ke jingbet ke jingbiang jong pi ki snong ki thau ti khandiat ngan kran shphang gani ke scheme ya gani ke scheme la sanction hakador khat lai point khandai iwe klur kapisa kadai kapala bon hadu kata-kata na benta jong pi kinong snong bantai ya kini kitop banwanra ya kini ko nadu nang tay na dat kabakal jengai ke jingjengai kolong kumba khandai kilometer te ya kini ko ru lawanra ha ki jaka ki ban pen khoi ya ko shoban sam shapi ki patba nong snong bakan long ko bam ko di ka ba khoi ka ba suba te ka jingken tu jonga ka long sngoba sumar ya kani ka pisa ka tingka kata folklor ka ba ka sarkar kala ai na benta jong pi bat lingba ka jing treshitom jong EMLA bodan buram jong pi de ya kini ki snong ki ba ki danru ki de hadu south li ki snong kata ka de ka new nong lamen ka nong talang main kanong talang mission bat ka amso mahaleng ti philong kinong snong ki ba dan bok hadu kata philayo ya kani ko umbam di hamman lagi tliwiyeng ki jong pi sakawai ka long ba ngakentu ya pi ba ngila train ru ngila hikai ru ya katu kat ni ki riu kan thai ki long kemi ki ban test ko bakan long shisha ba phin pet khmi halade baka dei shisha ko ka ba khoi ka ba subana ya kataru la dap ai training te kani kalong ba ngila ai ka benta hapi ba phin pen bakani ko umbam di hale se kalong ka ba khoi ka ba subana na benta ka jingkwat ka jingkhia jong ki bahayeng ki bahasam jong pi jong ki khon ki kiti ki jong pi lada pisngo ba ko kamlong ka ba khoi ka ba suba haba philale ti kito ngi dan kita ki field testing kits ki ba ngila hikai ya ki long keme kumno ba ken test ko bat lada phisham ba ko kamlong ka ba khoi ka ba suba pide ban her bran shiki officer job ka PhD department banya thu ya ka ka ba philap khanang ba ngila ban shim ya ka no ya ka kam ka bangi dei ban le kita ki remedial measures ka bangi ong da kakten pareng khanang ba ngin penlong ye ko ka ba khoi ka ba suba na benta ka jingkwat ka jingkhia jong ki khon ki ti jong pi jong ka yeng ka sem ka jong pi hi baro ko we ha ka jingyai lenti ka ba jalan ka ba jrong ni siam jing sibon na ka benta ka ni ka kam hoi hateng ngalele ngala kham sku si bat nga perkhat bale se nginam la banyo ye gani ko kumbangi ngila thumu nrenya ngu yo play try kanrat baladon ringkat bat ni khamtam kum kinong penyai jong ki sinong ki thau hagani ka imlang ka salang ka jongi hagabai de karpang khamtam bat kani ka ka jingele sitom kabala jur hadu kata-kata hagajing de bat kani ka nagaliang joginong yalam hi baro hagane ka skim niyo bagi don south ligi sinong ki bahap ya kaban pediang ya kene ka bat ni sukmen ban tip bagi dang don ru sakiwe pat ki sinong ki badang mi thamai kum ka sinong kermia pedu kum ka sinong roman ki badon hagini ki marjan bat kini kan nong talang area ki badai ban yok bentalem ni sukmen wat la pedeng
ki jing ki bang ye kendo kumbang ala ong nadu mene hateng nyisngeu ngila ban perkhat bang nyinam yo syu ikane ko bandi ngangale ngala perkhat tip kumno kan long kan jia nrei ai ngu yo play try kan rat uba pli kilat kilenti bat ubala yarap lengba ki jia trailang jong ki rangba hakini ki sinong ki badon hapo kenika area nok talang jongi bat hagaba khaddu ngila poi se ka thong jo ke jingjob hagaba ngila yo ya ka ban pen poi no ikene ko se ki sinong ki thau ki jongi baro sausan riuteli ki sinong ki badai ban sim benta ban yo benta hakini ko kaba nga asnyo ban ai khublei kerpang nagabenta MLA badon burom jongi balawan ra ikene ke skim hagi snem arhajar ar kabalong sisya ka jingkmen yaga nong talang hi baro kawe bat ngange skem wala ki don sisya ki jinge ki bang ye kendo ndre na kaliang jong iru imsem narandin bat ilayat syaprang nagabenta ban penjat bet ya kene ka skim kabala ai subha nagabenta ki nepai nong song sinong jong ka sinong jong yihi barok kawe Kim JJM jong ka sukar kami kabalawan ra daw borom jingi hapok anak sinong kanamen scam bagane ka skim kan long ka skim ka ban ajing hun yaw pa ba bon balang da ka ba MLA hi un plino ya ka menta ka sngi sibit kasngi jong ka jikar scam da ka ba phi ki pa baru phi la bandong ngila kemen nama lawan ra ina ka skim da ila kemen te hakana por kabar ngayang hangna kumurung basnong ban sim yakane kabu ban aku ble kerpang yaka PCE department kabasim ya jingi kli na du wasdang bat hadu mentaru ka kalong kabayat baik bat kabayat ti baka kamju hakana por nga ai ka jinyaro ya active engineer badi SDU hapoka Jawai Division Kibra Trace Tom Klem Song Thai Hadu Kane Kaskim JJM Klajan Boy Jan Sakawe Puwe Katliwing Jong Kasnong Jangi Hapok Song Telang Bakhadu Menta Kasngi Kipaiba Kinyo Ban Pendonkam Yakana Kum Dakabajanai Kuble Shibun Yakajiles Bun Kajiles Bha Jongpi Ki Officer Badom Burom Jangi Kibala lebha hadu kata ya kene keskim kebangil yo menta kesngi kebalai na ka benta jong phi peba ngayeng hangna bangi na ka liang jong ka snong nang talang ngimla ban siu keliang ya ki kulek po kibala es ngobha ya ka tunlong umbam di kabakate ku umdot nadu ki porba msua kam tam kitu kirang bakur kiblalai no naksla portai ni dak dang sungu ke bakrau tengi na kalyang jongi kum kinong song snong kibalai priang ya kana katulong klem ki kendon nila sneu dei ban ai ka nam bat ka buram na ka benta jungki namar kata kajing ai sneu bha ka jongki nadu ki tol ki por kalong gabak kham karpang hadu kata da ka jingkodor kiba da ka jingkodor kabayang saki hadu mentah khmat jong phi pa ba kabadon hapo jong nu jok kene kalong ka jisisa kene kalong ka isa kaban ngina kalyang jong kasnong ngimla banlan lano te hakana kapor kene kalong rim kuble silak simendar yaka kurpas nem kurpol lancar bat kurpaduna to ai bakane ka jingles bun ka jongphi kan long ka jingker khu ka banjai ne teng la pateng ko ki kurpo snem kurpol lancar bat kurpaduna to ai bakane ka jingles bun ka jongphi kan long ka jingker khu ka banjai ne teng la pateng bat ni na kalyang jong snong ro ngin ya porto junom la jinom khuble sibun ya phi khuble si hajarmu Kumbakarteng kene ke skim Jal Jiwan kabomun water for life
Kaumut na kabenta kajingim. Kajing koridor jong Tengi ka hapok kasenong niu nong lemin. Ngilado ya ki artili ki telong Isnyo balado ya kajingim. Ngilado ya kajingim. Kawai kebanyitan nang tina nang station sa amtuma kawai hang ni ha amdap klia konton. Ngilado ya gini ki artili. Ho nyiyo ya ki ndreng jimla ban pendon kam ya gini ki Hangta kum ginong song snong ngide ban seo to. Ya kejing koridor jong ko bam di. Te hapedeng gijing do jing kermen. Kibalado no ya gini ki arteli ki telong Kam tam hati ha snong jongi. Hapo ni nong lamin. Kinong kit kam ha ketugupor. Kilalay ut. Ha kasinong nong telang kabalong kum kami. Jong ni kinong telang amsom heleng kiniu nong amin kisong tmai. Ya kani nong telang hang ni khen bakadai kami gajongi banyi hab ban lek kerpat layut na kami. Habi dai bakane go Ban hakata kapor kinong kitkam hakata kapor jong nong lamin. Kilalay kerpat haga kami jong ka. Kasinong nong telang. Bakin ay lang ban ay lang, bantan, ban penon kam ukun kinong song sinong hapo kani kasinong nong lemin. Te kiriu rong ba hapo kani kasinong nong telang kinong kit kam. Mar kiru ki kanyi kum ki kon kim ju ino ya la ki kon ki ay ya kata ko bangin nang tat sipo menyok man penon kam hakata kapo hado mentang nang penon kam na kata ko kaba kakami jongi kaba dai nong talang ni penon kam hang ni kapo ni snyo ban ai ki sungu sikat dai ya kin non kit kam hakata kapo ki bala ai lat yangi ban tan ni ka kendai kat ang ya ki por kisni kisnem kinong song snong hapo kaniu nong lemin kidang roy nang roy Nyas misu tu ba kene ko kale ba koridor ngidon kam syo sakawe ko hangta kinongkit kam kumngi kinongkit kam ngilap ya ko ko kabadon hang tihat hang ne ha tawar arsal barim ka banyi khot ka am diksi ngilai kerpat lai ut biang sya ka right nong telang house nam arjar arpel ngilai kerpat ya kiri rong ba kibodon ha right nong telang bakin snyo ba ban ai lat ingi bangin tan ban penon kam ya kan ko am diksi kani ka am diksi kam de ka ba he kam tam hapor telang omlong syo ban ring dei tang ha polior kala ban penon kam ayo kijing sungu jong giriu rong ba jong gerai nong telang ki bala ai subha sipor ban penon kam yang nek
Man kasih ngadem bangku mawe laong nong buker pang ong ari kasih tai nong tau mariam pelalai ong don tin syungan ong tadong snu sarong don iwa iria iksyai no rempong ale pengat bas nyamba pen